Ka India mentakasngi kala terting ya ka Pakistan halor ka chinghert ma ta kling sun ka bashir khai hadu kata ya ko umid addiction treatment hospital ka badon na Kabul ka balawan ra ka chingyap ta ki spangut pat pen mesaw ki katto kanengon ka India kala kentu ki ri ka perthei bakin bu jingkit kli ya ki nongle ya ketika kamrunar bat kala panpau ke jing ngolem syakilong yeng ke bladu no ya ki pramesim bat kala ong bakayeng ha ka chinga teli bergi pajba jung Afghanistan kat kum ke jing penbena jung no aiktin juga tenat kambari ka kerwo jung no aiktin kala ong bak India ka penrem klem artatin ya ke jing hert maling sun jong ka Pakistan ya ko umid addiction treatment hospital ka padon na Kabul ha ka janmit juga khandu tarik umaj kane kadai kecing liat don bor ke bashir khai bat ke baklem akor ke blashim kecing em jaki babon kiri pajba ha ka jaka ke ba omla dale leru pan pensisa kum ka thong jong sipai ke Pakistan menta ka persang pan pen itnat ya kecing peniapriu kum kecing lekla ong ka kerwo ka India ka khot ya ka te ka kamrunar kum kecing liat don bor ke bashir khai jong ka Pakistan bat kecing thombor ke bapa perthei ya kecing sensar jong Afghanistan bat kecing ma ya ka chong suk chong san ha ka than paro ka wei bat kala ong ba ka penpau ya ka kom le bom suit niao jong ka Pakistan bat kecing persang jong ka man kapor pan penpau sabar ya kecing bomla apo jong ka ling ba kecing le don bor ki banang jor kane kecing thombor jong ka Pakistan kala ther kecing rakhe upnai ba khu jong ramsan kapor jong kecing suk jing perkhan pat jing surin ha pedeng kijat pri muslim ha keleng ka perthei om don jingeng om don an pat om don akor kepala pan pensisa ya kecing syak thombor ka wi hospital pat ikinong pang jongka laong ka kerwo kala kentu kiri ka perthei pan bo singkit kli ikinong le ya kene ka kamrunar pat pan penthi kenai kecing syak thombor be an jong ka Pakistan ya kiri pajba Afghanistan kan sangeno klem da penslam ka India ka penpau ke solem ke bakrau tam siklong yeng ke bladu no ya ki pramesim ka cingkit bok kerwiang ya ke cingko cingkhia ka bakloi kito ki bla mensau bat kayeng ha ke cinge teli bat ki pajba jong ka Afghanistan ha ka ni kapor ke basngosi ni penpau biang ya ke cing kersan ke baklem artatin jongi na ka banta ke cing sensyar par ke cing lo trairi jong ka Afghanistan lapan kot ka kerwo ka Afghanistan skai thu bakumba saus pa tamngot ki briu gladu ei ki mesim haka cisha thombor haka jaga sumar ki nong ti drugs ha Kabul haka janmet jong ka siningkong alhamdulillah fitrats deputy spokesperson jong ka Taliban mulai thu be kane ka cing hartma da ka Pakistan haka por khandai ba janmet jong ka siningkong ya ko umid addiction treatment hospital ka jaga sumar ka badon ar hajar tali ki cing thia ka bala pen krek kerpang na ka banta sumar ki bala ngop haka cing di drugs ula ong banamar ka jing syak thombor ki benta ki bahe jong ka te hospital kila syak penjot da ka jing don ki bayap hadu saus patam ngon bat kumba ars pa san phungut ki bala mensau ki kenhun ai jing arab Afghanistan ki dang trei ban telakam mi kating bat ban sei ki medyap ki brasa jong ki bala syak penyap kat kum ka kubor ka tolo news ka jing hert maling sun ha Kabul ha ka janmet jong ka siningkong kam dei ka sin ka baningkong paksipai Pakistan ki thombor ki ripai pa Afghanistan mensua kala thmuru kiri pajpa kenthopi ki kenthe ber ki khna ha ka chla paper jong kari kalat pathai kubor jong Afghanistan ka khama press kai thu bakinong songsnong jong ka Kabul la kdewi ka jing julor ki photli ki yeng namar ki jing the bom ha ka bakat to kane ki jing te ki pen i ki jing julor na ka jing the bom da ka bakdewi ki tolong kubor ka khama press kai thu bakade kaling sun jong ka Pakistan ka balapan the bom ru ya ka jaga sa sipai jong ka Taliban ha ka district Khanikhel jong ka jalanan karhar ha ka janmet jong ka siningkong haka juk kapor katanat pathai kubor jong ka Pakistan ka sama news kai thu menta ka sngi baar da ka bapen syong nong rem haklat pahara bak sipai jong ka Pakistan kla penong yi kicing thombor ka bala penok mensem yi ke bapon ki rupai pa jong ka perthei kat kum ka jing ong ka sama kitalong kubor ke thu bak jing syak thombor kla kta ya art li ki jaka ha Kabul ka bala penjot yi kicing tei bat ki jaka bu tiar sian kitalong kubor pahara kila kentaj pan hiar thamai ketika jaka sumat drugs bat kila khoti ketika cingkren jono aiktin ke Taliban usabihullah mujahid kum ke cingkren ke basolingo lai thu shushu kat kum ke cingong ke sama hanan karhar jong ke Afghanistan
lai thu bak sipai ka Pakistan la thombor sau tali ki jaka ki badon jinga dei par ki jaka bu sipai chonga Taliban bar kala kam bakala penjor ru ya ki jaka pun poi marbam ki jaka bu tirsian bar ki jingtei ki badon hajan kat kom ka khubor juga tolo news kiri pai pa ka Afghanistan klasha thombor ningkong hak sipai ka Pakistan haki por bladam pan thombor chachiliang pod ru kumjo kato kane ki jingja ki bakhaman chua ki dei ki bedei par ki kenthe par ki khna haki chila khapot kablawan ra ki chinga khe bar ki ching panram hapo ka Afghanistan kane ki chingsha thombor ka badang sian kalapan mi ki ching kentho ki bajur hapo kari uno aikten ka Taliban usabihullah mujahid ulapan mi ki ching maham ka bating ya ka Pakistan haden ka tei ka chingsha thombor ha ka chinga kran bar ka tolo news mujahid ulaong ka por banya dei bar ka Pakistan kalakot no barla dei bansu kaliang ya ka tei ka chingsha thombor